ya kamet jung samla wan bok lang kurba kabak klem na le shu ikapus mortem lawan penkit bej haying sa jung u bawan poi hakapor sau beje jan met ya kamet jung nu samla kabalayo bansei menek singi ke sautrik risau arhajar arpulai da kenhun search and rescue team nakawa kabajiliu bat kabariat kabakikot kawaitrem entep lasai hi kesengi kesantrik bat pendap ye jingle niam kabak hadu haying sa jung u hatrau sat kli shua ban pendrung ye kamet jung wan bok lang hapo kaying lale niam shua do padar je shila ubaderu principal joka Saint Paul Higher Secondary School Marbisu nakeleng upadar je shila ubalong principal ulong ke jinglong kini ki arngut kim shem ladan kano kadak sneu hapo school kilong ki khena ki baju pesu tenat ye kino hikai Henry klempoi perkhat kan ja kumne ye kini ki arngut ki khena namar ngimtip ke kijing e hapo kamensim jongki kumta ula kuntu ya baro ki khena lakidon kano kijing e kijing jenjar ke man pen pau ha kimi ki kpa omman chuburi Kong ai ngô yo blay na ga benta ga jing im ga ba ni don ha ga ni ga pertai ga ba ar ngi ai ngô ya baro kinong penya I kinong hikai ru kumjo ki ba la hikai ya ki khna school kumjo ri khna baro bon school ha ga ni ga school ga jingi ho ngi dab ga jing so si par kham tam e ga jing kendit ha kum gi ni ga jing dia baro kum ga school kum gi nong pe im na poi par khat e bak na wan kum gi ni ga jing dia man lagi por ki ya ni don hi ki jing hikai ki jing snang ki jing kraw ye ki khna ha ki dur ba pher umde e tang ha ki lessons umde e tang ha ka pule ka dang le henrei ban burom ya ka ko long bri ban briu ban e ya klin ti ya kham tam e ye ka ban long ka ba shikmat ban pen khre ka ba shikmat don ka ban pen khre ru ya ka balong banta tin ma ka ta ga daw ya snang ya kin tu hi ren ka ba ka jing don jong ki sister ka jing hi school ba ka jing don jong na hikai te ba ro hi ki de ki jing kemen jungi ban I ki khna ba ki one school kare ki jing kemen jungi ro ha bangi ye I ye ki ba ki yo ban talang ha ka jing sha score ki jing kongo hala ki school ki jungi man la ka si ta gini arngot one bok lang kurba nang tai phi ban kan tiu sun ki de ba shong class 11 ki de ki khna ki ba jai ki de ki khna ki ba kongo ki de ki khna ba one school ki khna hi kilong supportive ya ka school but haju ko por kilong ki ba yarap berbor ya ki jingdan kam ya ka school kam one bok lang dang shimenta wat ha tu ka session jong ka ki HEDC bala pelong ha hasilong but hang tu ulai shimenta ru ban kali jing kali nang tang I pe ka pi ban kan tiu sun ru ulai shimenta hakini ki program teachers day ru kum kini ngim ju poi perkhat ke ki jing em ti kum ki samla le singi I ya ke baro ngim dai ban perkhat kum wai pat ya ke jing em hoi ka jingdong ha school ka jinglong ha yeng kidan na gi jing e mo ngi wan ki background ba pher but habang ngi wan school pat ngi long shipara but kum gi samla le se ngim la bun tip ka jingling tot jing mot ka jing em jing ki ne gi do jing kemen kloi ka jing em ban nga shu ong tang ka ne ngi don kam bar bo ban yar ka jing mot ka ji perkhat na ta ban long ki ba ko ngo ki ba shania ru ho blai ma ka jing em jingi klamu blai ru kalong le no e tingni ya ringkat lang da ka ba ngi treshi tom ru na ka liang le de ba ha ju ko por ka men si mi jing sorry kan ba ka ba ngim dei ban set ya ke baro ka badan ha holiday la kumno la ngi shem jing e la ngi shouting ban kren yanu tingi le singi wat ki perlo ki bai jantam ki bala ban so thu ingi ba ha bangi set teng ka kun chibon ke baro ki mi ki jing mo ki ji perkhat ki bam khoi mi ke jing perkhat ki le se ki ba shim ki drastic step ha ki jing em jingi
ti haba ngi don kanu ban clay la si ban ya tho ya kanu ki jing ha ki tu ki perlok lani hai mei ipa bat ha ki ba perlok ba hajan tam kan jinala khambha shu tinga shu tang taru ki khun ro kim dei ban chep ting lei mei pa kidei ban long berbor ki ba sok kemen ban don i mei pa ban ya tho ki jing nama dei maki ti ki ba pun ki ba kha mo ti dei maki ki ba ya rap ha ki liang baro ki ba siwi ki jing don kam mo pher te kan no tam le ki khun ki dei ban long berbor ki dei ban kemen ban long ki berbor ki ba shlur ban ya tho ya ki jing jung ki halaki ki kme ki pa ba ki kme ki pa ro ki dei ha ki juk ba menca kin haban so tho bhai lagi jong ki khun ki ti hoi gi don kam ban steng ban krau ha ki juk por ro sha skor ro ye ki don por ro ye ki namar ha ki juk ba menta bon ki jing ja kani katai ladang i musia ki kme ki pa ki don por la ki khun ki ti par haba ki i ye kani ki wat ki wat pat ki lat ki bolong au so se ki la ki jong ki jing im ki jong ki tenga shu ong tang ta wat yo ble long ki ba duai par ha juk por ro wat jubo ye kano ki jing mot halaga donot ban penkun ye ke borok ya kaba ya kaba ngi sosi ngi de ban sei kita ban ya thu hano te se la ban dong ya ki kme ki pa ne ki loki jor ya ke bangi etam